Te nga kwah haba ha ka jingïoh khynnah haba nga peit nyngkong shuwa ïa lade bad ba nga kwah ban ïit ïa lade ba nga dei ka bynta jong ka ummat ka sahlang. Te ha i jingpor jong, ha i jingmut jingpyrkhat iba dang rung ba dang khynnah, te bun kiei kiei kiba nga kwah ban ai pat sha ka imlang ka sahlang ban ïarap pat ïa kiwei ki khynnah ki jingthoh ki jong nga. Kane kaba nyngkong kaba kane ka novel kaba khot ka Canvas of Time. Lyngba kane nga kwah ban ai mynsiem ïa kiwei pat khamtam ïa kine ki khynnah mo, nga kwah ban kren. Ki bun ki lehse ki khynnah kiba dang leit skul ne kiba dang don hapoh ka, kiba dang khie sdang ban khie samla. Nga kwah ban ong ïa ki ba khamtam nga tip nga isynei ba bun ki mad lyngba kane ka jingpang depression. Baroh ngi mad ïa kane mo. Ba ngi dei ban ïit ïa lade bad haba ngi don ka jingïeit ïa kano kano kaei kaei kaba ngi kwah. Don kiba sngewtynnat ban khreh kot. Ki don kiba kwah long briew ha jingim, ki kwah don ban long, ki don ki jingmut ki jingthmu ha jingim. Ki don kiba don kano kano ka passion kaba ki don. Ki dei ban ïai ïeit ïa kata, ban ïai leh ïa kata namar kata hi ka wanrah jingmut ïa ka jingim jong ki namar ino ino iwei pa iwei khynnah i long iba kordor ka jingim. Te ka jingim jong phi baroh ka long kaba kordor bad phi dei beit ban ïai pynlong ïa kaei kaba phi ïeit. Te kane kaba ar pat ka dei ka, kane ruh ka dei ka poetry, ka Inspired Pages. Kane ruh ka dei ban ai mynsiem ïa ki khynnah bad ruh kane kaba pat kaba thoh shaphang kine ki social issues. Kane kaba lai pat ka dei ka Tug of Words. Kane pat nga shim ïa kine ki khana tang jong ki Khasi. Nga pynwan ïa kane ki khana tang jong ki Khasi pat bad kaei kaei ka jingmut jingpyrkhat jong ki khynnah kiba mynta, jong ka juk kaba mynta, ka jingïakren hapdeng ki briew kiba la rangbah, kiba im ka juk mynshuwa bad ki im ka juk mynta. Bad kumno ba kiba mynshuwa ruh ki ïoh jingmut na kiba mynta, bad kiba mynta ruh ki nang ban burom ïa kiei kiei ki jingmut jingpyrkhat, ki dei ban ibeiñ, ban ïoh beiñ, ka por ka la ïaid, hynrei ki ïoh jingmyntoi iwei na iwei. Te kane kaba lai pat ka dei ka, nga translate ka kot jong i papa iba la thoh, ïa ka Ann Jones, ka missionary kaba nyngkong, ka lok jong Thomas Jones. Te nga la translate ïa kane na Khasi sha Phareng. Bad kane ruh ka dei ban pynithuh, balei nga translate sha Phareng, khnang ba kan ïoh ka jingithuh i paw shawei pat, bad ruh ba kan pynwanrah ïa ngi kata ka jingithuh ïa kiei kiei kumba u Thomas Jones u la ai ïa ngi kata ki dak thoh. Bad ruh lyngba ka jingïarap jong ka lok jong u, ka jingai mynsiem ka jong ka. Ba kane ka ktien kam dei tang ba ngin kren. Dei haba phi buh ha ka jingthoh, ka lah ruh ban ai jingmyntoi, ban tyngshaiñ ha ka lynti ïaid jong kiei kiei kiba hadien bad kiban sa wan. Ïa kane te nga shu thoh mynmiet mynmiet. Mynsngi te ngam ju da lah than ban thoh. Te mynmiet da lah thiah baroh, ki wan ki jingmut jingpyrkhat, ki jingpuson kiba bun jait. Te nga sa sdang ban khie ban thoh. Nga bun sien te nga buh ha ki por mynmiet kein haduh kham da step. Kane te nga hap ban ai ïa ka, i mei i pa bad i pa ïeit para kumjuh. I mei bad i pa bad pa ïeit te ki long ki rishot ba ha ka jingim ka jong nga. Bad naduh mynshuwa ba nga sdang hi ban thoh ban ïoh ka jingshlur. Dei tang na ka jingai mynsiem bad ka jingpynshlur jong ki lei. Te mynta nga la ïoh admission hapoh Cardiff University sha Wales. Te kane ka dei kaba nga la sdang naduh dang rit hi ka jingdon kata ka jingangnud ban leit shata. Ba nga ïoh tip naduh mynshuwa dang rit ba ngi ïoh ïa ki dak thoh Thomas Jones. Te bad nga ïohi ruh na kata nga ïoh ban pule kiwei kiwei ki kot mo, ki kot Khasi. Khamtam ki poetry kiba ai mynsiem ha nga kiba ju sngewsih than. Khamtam ka poetry ba U Khlur. Khmih samla kan ïalam lynti, don u khlur ba lam lynti mo. Te katu ka pynangnud ïa nga kumno ban leit sha kata ka jaka kaba wan kita ki briew kiba ai ïa ngi ïa kita ki dak thoh. Te mynta nga leit shithi ban pyntbit shuh shuh ïa kane ka sap thoh. Kaei kaba nga mut ban ong mo, long ngi dei ban ïaid da ka jingngeit. Jingngeit ha lade, jingngeit, ngi dei ban pynshim kordor ïa ka jingngeit kaba kiwei ki briew ruh ki don ha ngi. Haba ngi ïaid ha lynti ngim ïaid marwei, ngi don ki kmie ki kpa kiba don ka jingngeit ha ngi. Lehse ki paralok kiba don ka jingngeit ha ngi. Lane ki nonghikai mo. Te ngim dei ban ïoh beiñ ïa kata ka jingngeit, hooid. Ngim dei ban, namar kumba ong ka ktien nongwei, ïaid da walk by faith and not by sight. Namar da ngi ïaid da ka jingïohi, ki wan kine ki lyoh jong ka jingdum bun sien. Ngi i kine ki jingpynnoh mynsiem haba ki leit, haba ki bun jait ki rukom mo, haba ngi ïaid. Haba ngi ïaid da ka jingngeit pat, ngi lah kein ban ïoh kheit ïa kata ka jingjop, kawei ka soh jong ka jingjop. Nga tharai Hynrei ki kot ki long hi kum ki paralok jong ngi mo, ki na. Haba phi pule ïa ki kot, kam shong tang ba shu pule ïa katu ka jingïathuhkhana tang, kam long kumta. Hynrei ki don kiei kiei ki jait, ki symbol jingpyrkhat jong kine ki nongthoh mo. Kiba lehse kiba lah ban kren ïa ngi. Ki bun jait ki kot, bun jait ki rukom thoh. Hynrei na katu ka kot phi lah ban ïoh tang khyndiat i symbol jingpyrkhat. Nga tharai ka lah shibun ban ïarap ïa ka jingim ka jong ngi. Haba ngi ïaid hapdeng kano kano ka jingim, ngi ïoh ruh kham ïar ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ïa kane ka kot te lah ban ïoh hapoh ka Amazon, Flipkart, ka Kindle ruh ïoh. Kita. Ka dor kam da kynmaw. Ki don kiba 200, kiba 100, kawei. Kawei ko, hala ko 200.